ai khublei ye phi baro ki pai ba nong shong shnong jong ka mauthat rashan lani jong ka paryong mauthat rashan constituency akan ka pon ngaman se ban siami ngani ka lat pathai khubor ban kran shephi ba kum juru ban sha ye phi pa ki katu kani ki benta ki badei ba kani election MDC ka ban kong eng ai khublei ye phi baro ki ba la phone yanga ki bala ju ai mesim yanga ki bala wanya kendu akayi ka jonga kani ki sngi ki bala dap wa preng ke jeng bun kam ke jong phi wa ka jeng preng jeng te ju ka kam rei pela plut ke pol ke jong phi manonya kendo yang hayi ngamla banjer keteng na kinu kisnong kiwan ki babun na keleng pilewan chikan ke yi ke jonga segi dondu ki ba pile kendo yang ke dondu ki ba himnya kendo yang namar wangi ya keleng jong kisnong ki bahap ka padiong motha rasan ka son sin na ka ban syah ka bidai paka jeng je jong yi yakin mikmat sa district council ke masalong hak arpoi tarik matau benai tiga banengkong ka ban thu ya phi bala syai ka sengi hakapor khadi beje hadu kapor khat arsiteng mensengi ngan pelong ya ka jelang hapo yo mariau kani kan dei ka jelang ka ba khadu e jong ka parti VVP hapo yo mariau hakaba u MNA badan buram jong ka mulai ba prastar wal mar manyang ru inya don lang hakani ka jelang kentup yang ngaru u kertong barki pat kinelam jong ka parti VVP te hakabe dei bakani ka jelang hayo mariau ngakerpat ya kisnong ki ba marjan jong ka yo mariau kum ka mau senam ka mau katat ka mau khli mau thok be ka mau komai nang ta kisnong kum ka ramsi ka mau khan bat ki wide kisnong ki bala ban poi se yo mariau be punya snap kani ka jingalang ka ba naklang jing ba brai ki sapan sha ya phi ki nongrim jong ka parti PPP bat kum juru haka bide bat ka ni ka election MDC tinda kam ta kisnong ki ba marjan jong ka yo mariau ngilawan cham mau senam ngilawan cham mau katat ngilawan cham masar ngilawan cham mau khli ngilawan cham mau thok be kalau enggak jelang ki bashir ham maka baki pat ba jarapan pau ke jing i nya ka menta jong ka parti VPP tinam tak ki part kisnong ki bangim pat la ban poi mau kum kisnong mau komai kisnong mau khan kisnong ramsi na ta ki wede kisnong ton marjan ba ka yo mariau ni labu akar program mengesawan sa kisnong ke jong phi ka basam ta kalang menginya kendu ya ki sodar mengin panik permission kum juru ngi yo ya permission na ka office ba penyak ya ka election haka juga poru ki babun ki pat ba telefon yang akam oh sasnong jongi phemwan se nilai ngi dan lupa kam se mar kersan ya ka parti PPP lan ngi la dan kita kam se man thap ya ka vote ke jingi haupra ngi skwa banyak kendu tang yau kortong ani ya kinung ilam juga parti tinap ta ken ki snong ki bang empat poi ki la de bu lupa haka rutin mengesawan sa ki snong ke jong phi mau kum ke snong mau komit ka snong nongrang nang ta sa ki snong kum ka mau riang tenai ke yonong ta ke snong riang mang wara warit sikitu ke snong ro ngin sawan ngin persang kat balak ban poi si snong ke berdei lupa ke polling station wada dan ke snong ro ke bamdei ke polling station ke belang lang haju jong ke polling station ke biya combine lene ke biya telilang lai southly ke snong ke pelong ya ke polling station ngin sapoi ke snong ke jong phi wanung kuslai deke ke bang ikap nang ke pol kalong ha pila lupa kam se man kersan ke parti jok PPP jongi yai trei ya pen thu lam ya ki wei wat ong ba nang lang ke parti VP kam simla bu inga banong president lan banong secretary ha ka parti VPP ngimdon kum kita ndai ngi den baik tang kita ki nang ya trei lan kita ki riurang ba ki long kmi ki samla ki bas ngodon ka jing kit kli ba kan shim ka jing kit kli ba kin nang trei ya ka kam la de student kam phone yang ngaro pila ban phone ngasa ya fi phone number nak mata bagian yakren me yesu jumu lang bat nga nak mata bagian tray hala ke jong jong kisnong ke jong phi ndela phimyo e kalat ban ya kendu ban phone yang ngaru tray nam ta kam bat kai ka basa kalong bangen sanang ya kendu abang ilawan si kisnong ke thau ke jong phi nang ta kidang don ru kisnong kum si ke thai moyang ke bangen pala ban lai le ngila bu ak program ngesa ladat masnahan dan ladat bu ya ki por namar bangi sothu ba ka tarik ka bakhat du banyala pi collection ke dei ka khat kan dai tarik adu saw baji te kalong ka yang i bangen le sewan poi habaro kisnong dei kamar ong ipingen pen poi habaro kisnong hi bat ladala le bangen rong baro ngin rong kisnong ten rei ko mangi snothu ba ki pai ba jungi ki em ka bela ki em ka rep karyang ka por ka baglaman age di tang step ni janmit ka balong ka be kendu ya ki pai ba ka por mesngi ada dei bangila banyak kendu dak ki pai ba ki lai dei ka por mesngi nuan ka por mesngi ru ten rei ni la persang hi ban rong keleng kisnong ni la bu iki meeting artli step artli janmit mo tak ka balak ka bor ke jungi ngin persang ban rong se kisnong ke jong phi
nang ta sakai pat ka baki babun ki pai baki ong mo ki kwa ban wan iba arden ka ban wan Dr. Ricky Sengkan jikisnong ke jongi ki pai ba da ka mesim ka basmuret na pan ma da phi man kaliang jongi ba arden Dr. Ricky Sengkan inum la ban rung kawai pa kawai kisnong paryong mo that rasan constituency kini ke nongiram ke jongi kila persang ban rung ki katu ke teli kisnong kila wan ki jakayau tingi sngo thu ba ka parti BVP ka peniang kertong tentang hak hasil Satanama District Council kan peniang ru ajandil Satanama District Council bat habaro san phuprat teli ki konstituensi ni peniang kertong kamot san phuprat teli ki konstituensi ki nongiram jingi ki haban poi tentang hak konstituensi ki haban poi chaki katu ni ki jaka ki badan ni ki snong hak ni ki konstituensi kalong ka ya ki bapli bakin poi haman la ki snong ni sotu ya ki jing ki jong phi ki pa ba ki nongiram ki jongi tenrei na da fikwa banyu banyu sgo ya ke jingkran jeng badan pila ban page namba ki YouTube namba ki social media ke dan ki jingkran ki bakodor na kalian ke jongki ten rengi buram ya kata ke jingkwa ke jongfi ten rengi panma na kalian jongi ke ngelam jong parti apa mariam motha rasan ni scam ba da ke jing page ke jing skap ke jongfi ke jing pensai ya ke jingkran jeng badan ya ke jingkran Dr. Ricky ngasung kan long kan jing ai masim ni pikan ke jing pensai ya pi abi don hagi yin ke sam ke jongfi te kabakadu ngaka ban pentep kemal ong pimen ne la shangin don ka cingalang po yong mariau dengan karpa ya pi kan yawana do kapor khatwe baji in pun kon no akapor khat architect na bar kadon ka football final jong ki samla kamadan football po mariau ingim num pa ban kni akapor ka jongki ai la di ki samla bakin pendep ya kene ka kamram ka jongki ni ga karpa di ki pa ba phila ban wan yo no dang kham step agate ka sngi la sha ka sngi po yong mariau khana ngi sngo ya ka jong pensai na kini ngilam ka parti ka jongi nangta ka shifota rek pat ka bede ka la sngi ublai len ka sngi ningkong ngendon ka jenglang hayau dom ko lang ka bakan thop ya ka than paryong hi par ko wei ka jenglang ka sang ka por khandai beje mestep nangta ka ju ka sngi ka ta ka shifota rek ka shibeje pat ngendon sa ka jenglang po yo mar ka sa na do ka por shibeje men sngi shaneng te hakini ki chakayau ru kidan ki snong ke bambar jan pila banwan masngap hi ban sngo de lek jeng ki skor ya ka jeng pensai hakabedi bakan ni election MDC Tikindan kisnong na kitang paryong ke mga sarong ka tang domoli kisnong rangi saulia natakin donwe kisnong ke mga rong kisnong krem nata ka kisnong jay bat kuibide kisnong ke badan hagitay kitang kumjuru ng sa persyang ka balak bandong mana kisnong yay up ya kicing pembenahan na kaliang kajongi kumang fimene ng ya penbet bat kisoda kisnong manpan ya ka permission ba kumjuru ka permission na kaliang jong ka office jong district jo deputy commissioner beri pe ka penya ke election kai ka makwa man karpa de fi kan ka por ka long man ya sha ban ni wat ong bang ni wan section jong ping la don jong mut ban vote yo pra ten de wan ngen vote no sawai wat dum don ka jong perkhat ka bakum kata ngen wan section ka jong fi dengan la ban poir fi la ban phone ni ni lengi klo ban ka do fi no ka por tamba ka por ni ka te adu kata kata ngila persangkat bala ka badal ka bor man wan section ka jong fi Kema kadang karpa de fi yasha nya sawan section ka jong fi apabila rai ban kersan dekat parti BP scam kata karai ke official nalo pila scam yale pensmo tu ya ki wei nang bangin nang la mau pensmo tu ya ki pa ba bangin la ru ban yalam ban hikai ki ba kan ti ka badai kat kom kata ka triti secara jong kari kat kom kata ka jing kwa ka jing anu dekat parti BVP wan ra ya ka jing sengsar ka ba khu ka ba suma ka sedang na do ka sam arjar afulai ka ba job akasam arjar afusabat kom yut ngin beteng ya kata ka jing smuthu ka jing lailo ka jing yiru sah kan ka MDC election ka masawan nama ta kadaw karpa de fi pinya sha bangi ngi sawan sikisnong ki thaw ka chongpi pada ka juga por sa chi simpat na sobat pan pau ka jing smongu pan akuble ya fi baro ki bala phone yang ki ba na wan saki yang ka jongi hod asidan pan fi ki bala phone yang ngam yo lar ban sim namar ki don ka meeting step ban janbiat dan rai bangam yo lar ban sim ya ka phone ka jong fi wan ong ba powel tu la le he ulas ngo baula yo ya ka cersan ji papa nyemban ka jing thu ka bakum kata tinggal persangir ban pan phai ki phone ki bang i bagitan ki miss call dan ki por ki bang ngam yo fp wadum sim ba kan kan urba ngi so he dan ngi so sorong bang ila bakal ka jong pra sang ban be ane paryong martha reshan constituency tingin sanang ya kenduk nang ne shakmat hagitu ki jaka ke pengen pelong ya ki meeting ni khots ni wer fi baro to ki samla ki rurang ba ki long kemi ka kan sim ban ya wer man kashan ka parti VP mi shakman hakitu ki jaka ka bangin sepelang ya election ban mi shakman ban ya wer ya lap ya ki pat ba kum ju hakan ka por ma ka ban sim ni kanat ka kabu ban IQ blai
ikitu baro ki riurang ba ki long tumi ki samla ki blon man penchangai lam yangi ha kapor binglek thap kerteng ang tei ha po office jong DC ha po merang ha kan lai tarik mata ubna dia singam kim sim yakan du lo dia fi baro andrei kejungwan jong fi kan ai musim sika de ena ba ka bakhat du ngakar pa dia fi kan maulam yanga bat ikinulam jaga parti VP ka jing tuai ka jong fi man ngi kon ya election ka ba ka ba kiwei ki patnan kam de kiwei pat ki bor ngi ya de mangi pat ngi ya tata ka jing nakam sim ka jing snoret nakata ka mesim man kentu man karpa ya fi ngimdan kan nu ka bor pat man lai ta ka bor ka jing rap ka jong ubrei ba ka bor ka jing tuai ka jonga ka jong fi iwei pa iwei ngimdan kata ban pengkla dore kan kari ka jongi mata ka daw ngi nyai yai wa de khmat ka jong ubrei ha bang ya don peneng jong ni ka election ka mata titang ni ketingnya saya kendu pada koi kapor kudo sibun ya fi baro